Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakathup khubor mata ka janmit shwaban phash ki khubor ngi nya pet shwai ki mat ba kong san sha jiet ka jingruai abundance in millets kabayadan benta umintri rang ba du ka ri Narendra Modi ban yo ika kustam Grammy Award jam ka MSME sa sha uway pat umaw mer da kabala ban thaw hadu palat khatsan klur tali ki lat ai kam ai jam ai jingmut ke sarkar hakabia day bat ki phone call ki ba berngem ban pinkut ya ke jing shakri nagi mobile network on penrung ke embos ya ki syllabus bat ki kot themai ong umentri ke tanat pule puthi ke jilla u rakam e sangma bala penlong ya ke 8 National Ayurveda Day da ka IA Ayurvedic Medical College ha USTM ki khubor ki babania ka jingruai shapang ukrai ka bala pen-i ya ka jingadon benta jong umintri rang ba adu ka ri Narendra Modi kala sha jiet ban yo ya ka khusnam Grammy hakathup jong ka best global music kani ka jingruai ka penpaw ya ka jing mentoy na ka benta ka kwat ka khia bat ka jing persang jong ka sarkar ban kentiu ya uniu jingbam ubatei men ka jingruai abundance in millets kadai ka jingruai ban rakhe ya ka snem jong ukrai ha ka perthei ne ka International Year of the Millets ya ka bala penbana da ka United Nations mentau snem ya kadai ka jingruai la thau da ka nongruai na Mumbai ka Falguni Sha bat ukurim jong ka ubalongru unongruai u Gaurav Sha ka micro, small but medium enterprises MSME ne jingseng kam lajong kala jam sa sha way pat umaw mer hakaba kala la ban penmi hadu khat san klur teli ki lat yo kam yo jam umintri katanat ki kam MSME ka sarkar pedeng u Narayan Rane ula pentip yakade ka khubor lengba ka social media ula penpaw ya ka benta ba kongsan jong ka udyam portal na ka benta ban pen ya ki kam ki biade bat ka jing penrung kerteng jong palat like lur teli ki MSME haka udyam portal na pedeng kini like lur bala penrung kerteng hapo ka MSME palat sauphue lak na kini kide ki MSME bala le da ki kinthei ka jing pen Kenya ka kendon sange ya siat da ka Pakistan dangshen ha line of control bat ka jing ya siat ha shilenter ka than khaput kadai ka jing le persha ya ka jing ya menjur ha padang ki ari laong da ka tanat ki kambari ka India nen ka sngi u arendam bakchi unong ai ktien ka tanat ki kambari ha ba jubab ya ki jing kali ki bia dei bat ka ni ka jingjia jong ka jing pen Ken sange ya siat da ka Pakistan ula ong ba ka ka jing le bat ka jing wan rungto ya ka ba ki jupen hair da ki drone bat kumju da ka basiat kidai ki jing pen Kenya ka jing ya menjur ha padang ki ari bat bun sien la jia kren ya ka ne bat ka Pakistan ka sarkar kala ai jingmut ya baro ban om sam ya ki jingtip ba shimet jongki lada ki yo pediang ya ki phone call ki ba penting ban pendu no ya ka jing shakri na ki mobile katanat telecom kala penmi ya ka jing pen snau tho pat ba halor kini ki phone call ki ba shukor katanat telecom ka dei maka katanat ka ba he du hakari ka ba shnai ki kendon an na ka benta katanat telecommunications Umintri katanat pule puthi u rakam e sangma ulayathu baknang ban penyat bet ya rinti ya ka pule puthi ha ka jilla ke embos kan sa penmi ya ki syllabus batmai bat kumju ya ki kot pule ha ki sngi ban wan ulayathu baka kinhon jong ka textbook review committee kala ai jingmut ba ya ki kot bakin thop ya ki kot jingken science English but social science ka jilla ka sa pendon kamno de ki kot jong ka NCERT bat kindon ki kot pule ba on penya hap ru bat ka mariang saudong saukun jong ka jilla umintri ulaong ba ya ka ni ka ju ka jing ai jingmut labu ahmat ka sarkar ka ban shim ya ka rai ha ka jingalang jong ka kinhon mentri ka ban long ha ka khan riu trik unai wing committee has recommended and proposed to the government to take a call to certain subjects like the mathematics, science, and English, and social science that we should adapt the NCERT textbook with contextualization with the state environment. We are putting up this proposal to the government, and on 16th cabinet will decide on this, and will definitely take a call
for the interest of our students. Ka IA Ayurvedic Medical College but ka University Hospital of Ayurveda and Naturopathy haka University of Science and Technology Meghalaya hinen kasngi kalarake ya ka National Ayurveda Day kabapra da kabapenlong ya ka jingele ka yoga la penlong ru ya ka jinge ya patba ka jinge kren halor ka Ayurveda but la penlong ru ya ka jingle puja sha ublay ki dawai ne God of Medicine Sri Dhanwantari u Professor Dr. O.P. Gupta u brasyong tat na ka Government Ayurvedic College but Hospital Guwahati ula ay jingkren halor kapang Ayurveda for One Health. Exhale, 1, 2, 3, 4, 5. You have to change your entire personality. And sometimes there may be a person come in front of you who you have no any single penny, lot of paisa nahi. So this is great contribution of Ayurveda. Ayurveda is making people for doing more ethical physician rather than professional physician. Ka Don Bosco Technical School kala penlong ya ka yaw peninam belatip kom ka expo arhajar arpulai ba arsngi hapalau jongka haka khandai tarik unai wing mentau snem udeiru usnem rakhe haka ba kala rakhe ya ka jingdap shispa snem belaseng ya ka u principal ka Don Bosco Technical School u Father Arcadius Puwen ula ong bakane ka yaw peninam kan long ru kum ka jing yarap ka bakraw ya ki samla pule ki badon ka sap ka pong banshna jingshna bat ka but trekam bathamai ula ong baki don shibun ki khana ki bala job bat ula pentip ru baki samla ki bala pendep ya ke jingsha hikai na kani ka jaka pule ki don kam ya ki samla ki badon sap na ka benta bantrei hakikam ba pher I livelihood freedom ki but kambe tang naga egba gingdar po syllabus namar kini khna ai gidon naga jonga syllabus ni hapan pendep kat kumga government of India te kani ka expo pat ka long ai widen yaga ye ju khat ju khna but ni iba dangi page gini ki exhibit bagi khna ki wanra ki long sha ki ege balong creative but yarab yu khna ban khat kham jingai kham jilu yaga jim training joki ka Meghalaya ka don hapadeng ka minsim ka bashithem ban rakhe ya ka jing lenium jong ka jing shai la sakhi baki yaw ki hat ki la khatnya namar baki breu ki la bunkam ha ka ba penkre ban rakhe ya ka ni ka jing lenium ha ka rukom ka ba iphu iping menta ka sngi ka bade ka dhan teras la yo i baki breu ki thiet ya ki sharak ki sentio ki bombula ki jingdeng bar ki wei pat ki tiar Hakaway pat kalyang ka district magistrate ka East Khasi Hills ka penmi ya ki kendon ki paperking halor ka jingde bat ka jing penbethe ki bom pataka ha ka district ha ka jing rakhe ya ka diwali ka banlong la shai ka sngi इस बार बहुत अच्छा है मार्केट इस बार मार्केट का जो भीड़ है जो जोश है आदमी लोगों में बहुत बढ़िया है बहुत अच्छा है कि ये इसी तरह से हर साल चले तो मजा आ जाए Ka Meghalaya State Legal Services Authority ringkat ka jingatrei lang bat ka High Court Legal Services Committee Shillong bat kumju ru bat ka District Legal Services Authority East Khasi Hills District kalapen long ya ka Legal Services Day arhajar arpulai haka khandai tarik unai wing arhajar arpulai hashnong kongthong habakren hakatiga sngi I NI Dakar MJS Chief Judicial Magistrate cum Secretary District Legal Services Authority East Khasi Hills District ilakren shapang ki kendon ain jongka Pokso Act arhajar khat ar but Juvenile Justice Act arhajar khat san Hakalimpung ICC Men's Cricket World Cup kajingele kai hapadeng ka Australia persai ka Bangladesh kalaya shaprang hapune ka Australia kala job ya ka jingkenting pisa bat ka jiet ban kawang ball ningkong hakabakut jong ka ining baningkong ka Bangladesh kala bu ikathong ka ba lais pa nyaw run na ka benta ka Australia hababe ikathong ka ba lais pa nyaw run ka Australia kala la ban kinjo ya ka ni kathong haka over ka ba saw point saw bat penrem ya ka Bangladesh da pra wicket Hakaway pat ka jingele kai World Cup hapadeng ka England persai ka Pakistan ka England kala job ya ka jingkenting pisa bat kala jiet bantiet ningkong hakabakut jong ka ining baningkong ka England kala la bantiet lai spa lai punyo run bat hap no khandai wicket na kisan po over
Mentapat ngenya pet ya ke jinglong jingman ka sun meneng ha shilong. Ka jing shiat kalong 8.3 degree Celsius, bat ka jing kriat kalong 10.3 degree Celsius. Ka jing sngem ka haw kalong saup san na ka spa min step, bat saup kandai na ka spa jan meet. Ka sun meneng kan rang ha shilong bat ki jaka ba marjan. Shwaban poi sya ka bakot jong ka tup kubor ngenya pet biang sashi sien ye kimat ba kong san. Sya jiet ka jing ruai abundance in millets, Kabiyadan benta Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi banyo ikakusnam Grammy Award. Jam ka MSME sa Shawway pat umawmer da kabala bantaw hadu palat khatsan klur teli kilat aikam jam. Jing mut ke sarkar hakabiyade bat ki phone call ki ba berngam ban penkut ya ki jing shakri na ki mobile network. On penrong ke embos yaki syllabus berkikot temai, ong Menteri Ketenat Pule Putih ke Jilla urakam sangma. Bala penlong yaka 8 National Ayurveda Day daka IA Ayurvedic Medical College ha USTM. Te parlok katung ila poi syaka bakut jang katup kubor jungi mentaka janmiet, hadu ben ya syambiang bat pila syai kasngi, kublai pi baro. Invest in the share market, earn lakhs with guaranteed returns. This limited period offer is just for you. Snakes have cameras in